ban pynlong ïa ka shnong ka thaw kaba khuid kaba suba, bad ban ïohi ïa ka jingitynnad ka shnong ka thaw lyngba da ka jingleh khuid. Wat la ka shnong kam pat long kaba bit kaba biang, bad ki lynti shnong ym pat lah ban leh bha, ka shnong Erpakon ha Ri Bhoi District hynne ka sngi ka la pynlong ïa ka jingpynkhuid ïa ki lynti ki syngkien, ki nala, ki rud ki kiar hapoh ka shnong, da ka jingwan ïashim bynta jong ki paidbah nongshong shnong kiba la ïamih ryntih ha kane ka sngi, bad kiba la shim khia ha kaban pynkhuid kut ki lynti shnong, da kaba khang ruh shipor ïa ki dukan bad sangeh la ki kam ki jam ban wan ïashim bynta ha kane ka jingpynkhuid shnong. U Bah Michael Thongni, uba dei u rangbah shnong, haba ïoh ban ïakren, u la ong ba ha ka shi snem ka shnong ka ju pynlong ïa ka jingpynkhuid shnong kumba saw sien man la ka snem, bad buh ruh ïa ki jingmaham ïa ki paidbah shnong ba kim dei ban bret pathar ïa ki plastik hapoh ki lynti shnong, bad khamtam ha ki jaka sum bad ki jaka saitjaiñ paidbah. Lyngba jong kane ka khubor ruh, u rangbah shnong u la ong da kaba pynkynmaw ba ka jingleh khuid hapoh ka shnong ki thaw ka long kaba donkam eh haduh katta katta, da kaba sdang shuwa na la ki rympei ïing. Em ta shiphang. Kaba nyngkong eh nga pynpaw da ka jingsngewnguh ïa ki paidbah nongshong shnong na ka shnong Erpakon hi baroh kawei, ïa kaba ha kane ka sngi ngi don ka jingpynkhuid shnong kaba ngi sdang naduh na khlieh shnong shaduh sha trai shnong. Te ka jingkhublei ka long ïa ki paidbah nongshong shnong ba ki la mih ryntih ha kane ka sngi, bad baroh kiba shong dukan ruh ki la khang lut ki dukan ban pyni ïa ka jingïatylli ban shim bynta ha ka jingpynkhuid shnong. Te na ka liang jong ngi ka dorbar shnong ngi ai ka jingkhublei ïa ki paidbah nongshong shnong hi ba ngi nang ïashim bynta na ka por sha ka por ha kaba ïadei bad ka jingpynkhuid shnong, khnang ba ka khuid ka suba hapoh shnong hapoh thaw ka dei, ngin sdang na la jong ki ïing ki sem bad ban wanrah ruh ïa ka jingkhuid ka jingsuba ïa ka shnong ka thaw hi baroh kawei, khnang ba ngin ïoh ruh ïa ka jingkoit jingkhiah ha ka shnong hi nangne shakhmat. Te ka jingkhublei ka leit ïa ka dorbar shnong bad ïa ki nongshong shnong hi baroh kawei. Kumba ngi ju leh hi, kane ka jingpynkhuid shnong jong ngi ka long ba saw sien shi snem, ba khamtam ha ka por lyiur ka jingbun jong ki khlaw. Te ka dorbar shnong hi ka la pynbeit ba saw sien shi snem ngi hap ban pynkhuid shnong, ka long ar sien ka jingpakhang dam beit ïa ka shnong ka thaw hi baroh kawei, naduh ki dukan sha kynthup ki dukan ration baroh. Te ar sien pat ngi pyni da kaba ngi shu ïamih paidbah ban pynkhuid ha ka por lyiur, khnang ban ïada ïa ki khlaw ki ktap kiba don ha ki lynti, ha ki rud kiar jong ka shnong ka thaw hi baroh kawei. Khublei shibun. Shuh shuh ha kane ka sngi, kum ka jingkyrkhu kyrdoh ïa ki nongshong shnong kiba don hapdeng ka pang ka shitom, ka dorbar shnong ryngkat bad ka seng kynthei, kumjuh ruh bad ka seng samla shnong, ki la pynlong da ka jingnoh synñiang sha kitei ki longïing kiba don ki bahaïing hasem, kiba pang kiba shitom bad kiba la bat kham slem ban don ha ka jingthiah pang, da kaba la lah ban ai dewkhaw mar shi byrni ha kaba la leit ban aiti shaduh sha ïing sah jong ki. Ngi na ka liang jong ka executive committee jong ka shnong, ngi ïa phi ba kum u assistant rangbah shnong, ha ka committee, na pdeng ka met kaba shait khlaiñ bha. Ynda ngi ïa phi tang ban wan ai mynsiem ïa phi, pynbok na sa ka na, ynda ngi ïa tang ine i khaw ba khyndiat, ai phi tang ba phi ïoh sha kun phi. Pasa, wan na. Ma, pynbok sa ka na, ai ïing. Na ka liang jong ngi kum ka executive committee jong ka shnong, ryngkat lem ruh bad ki seng bapher bapher hapoh jong ka shnong, naduh ki seng longkmie, ki seng samla, khamtam eh ïa ka jingshim khia jong u rangbah shnong, ïa kaba u shim ïa kane ka sienjam kaba nyngkong eh ban pyni ïa ka nuksa ka jingkyrshan na ka bynta ki nongshong shnong kiba don hapdeng ka jingpang jingshitom, ïa kaba kim lah ban ïashim bynta bad ki paidbah nongshong shnong na ka bynta ka khuid ka suba bad ha kino kino ki kam ruh, namar ba ki don ha ka met ka jingpang ka jingshitom. Te na ka liang jong ka dorbar shnong ngi leit ban ai jingïarap da u khaw ïa ki ba kan long ka jingkyrkhu bad ka jingkyntu ruh ïa ki ba kin nang ïoh ïa ka met kaba koit ba khiah, bad ruh ba kin nang lah ban ïatrei ryngkat lem bad ka shnong ha ki sngi ki por kaba nang wan. Ngim don ei ei ha jingshisha, hynrei na ka liang jong u rangbah shnong bad ka executive committee ngi shim khia ba ngin pyni ka nuksa kaba bha eh tang kum i dak i barit ka jingkyrshan na ka bynta jong ki. Wat la ka long ka barit ruh, hynrei kan da long ka jingkyrshan kaba khyndiat khynsoit kum ka dak ka jingïatreilang na ka bynta ka shnong ka thaw.